ngai khublei ban pedang subhai phi baro te perlok ha ka benta ka balai ngile pe chphang jom rat khlau balai rat khlau basau ba ter te mentang ne pe ha ka benta ka basau ka benta ka bakhadu ba kumno Constantine ula peneso ya ka hima ka jong u Constantine ulawan mi kat lembat ka jingmut ka bakrau ba ukwa peneso ya ka hima ka jong u da ka bayamane lang baro akasni sande hangni kaladon ka hukum ha kasni burom jong kasni to ai ba unong bishar bat kibriu kinbu ba kasnang baro kawai kan chong that bat baro kidukan kin khang akata kasni da u Constantine edi laispa arhuwe u Constantine ula khot ya kasni sande kasni burom jong kasni ula hukum ba baro kidukan kin khang ban peneso ya kahima Constantine ula penmi da kani kasandi lo ka baningkong ha kisni jong Constantine ban mani ha kasni sande ula peneso ya ki Kristan wat ya gitu ki bamlong Kristan ru ulapen ya so lang ki khna bakini mani lang hakasing sande khnang baka hima jong u konlong ka ba teli banlong ka we ka Roman government bat ka balang Roman Catholic kilea long kilea so lang haju hangni ka jinge thu bapla kalong bam langet sao apa ong kasni ka dei ka blei baningkong jong kinong mani blei thau te hangne ka jingshisha kalong ba ya kasni labu ya ka kum ka badei kadak ujisu kasni jong ka hok te ka balang kalala batong ba tubu ya ka kerteng ka ba ka kerteng riperthai ka kerteng ka barim ndrei kepshem la ong kumta te kumta ka riperthai sande kalalong kasni sande ki Kristan ba kantang ujisu pila ban pulie hakot the Catholic world kasla ka pras pa khandai March shia ja khandai spa klepsa hato philai i ba kumno kalong phi ba kumno kasande kawan ha ka balang ki Kristan tang banlai na gajing cha pinchitom kila shusha kila shumani ha kasni sande khnam bakin long ki be pher na ki jiu ki haban mani ha kasni sande na mar ba ki ting yo ki sha pinchitom ki leader jong ka balang kila penbor ya ki nong riu perthai ban mane hakasni sande kila hukum ru eki ban mane hakasni sande hakajaka jong kasni sabat kabala tho haka Bible u Constantine ulale ya kani pa ukwa ban peneso ya kahima Henry kinong yalam niam kinong yalam balang kila kwa ban pen kala ya ki riu perthai bakin mane hakasni sande de kasabatan kaladan haka Bible lapan kala da kabalang Roman bat kahima Roman ublei ula klem pen kala ya ka kisenran ki klem lapen kala ya ka ujisu ru klem lapen kala ya ka kabalang Catholic Council jong ka Leodika kiriko ya ka jing mana ka beningkong banbu ya ka sngi sabat Kristan kimde ban mane ha ka sngi Saturday Henry ya ka sngi utrai ki buram te kum ki Kristan lada la banlong om bantrei ha kata kasngi lada kumno ki sham ba mano batrei kinsha khang lene kinsha pinchtam kani kalong ka church council ka bala piniso lang bat ka Roman government hapo jong Constantine bat ulaong ba ngila pinkindria ya ka jingtho jong ka sabat sha ka Sunday kumha ka jingathu udanel kat khat ka ba pusan baong ban pen kala ya kipo bat ki hukum Daniel nyo arpusan kaong ba kabor jong kabami na karum kanile prisha ban pen kala ya ki hukum ublei bat ublei ulong da husiar but the convert catechism ka Roman Catholic ka thu shai ba ka kasngi sabat ka kli ka kasngi sabat ka jing jubab kalong kasngi Saturday ka dei kasngi sabat balei ba ngi khmi thu ya ka Sunday ha ka jaka ka sabaton namar ba ka balang Catholic ka lapen kenria na ka Saturday sha ka Sunday ka balang hadien ba ka lapen kala ya kasngi shong thai na ki nong jiu ka sabaton kasngi ba nyo jong katayo sha ka baningkong la tho ba ka hukum ka balai ka dei ka Sunday banbu ba ka dei kasngi ublei kasngi ba kentang ka Catholic Encyclopedia ka batai ba ka hukum bat kapor lapen kala da ka balang Roman
namar ba kajing shisha ing le I ba la tho hakakot jong ki bala tho da ki balang Catholic, the Catholic Encyclopedia, the Convert Catechism, Yen don chishu sa kiwi de kikot ba kabalang Catholic hi ka layatu. Hakawe kaliang kibriu kinget ya ka hukum kabalai Henry kasabatan kadai ka hukum kabasaw. Kabor jong ginong Roman kila penkela ya ka hukum ublay da kabapen kendriano ya ka hukum kabaat kaba hukum bangim day bantab le tau yaladi lemne ya kadur jong ka ru. But ya hukum kabashipo en ikwa kile pia arbenta te ukar kiting ulatho kawe kakat baben ya kinong Protestant Catholic and fundamentalism kasla kaba lai pupra batho da ukar kiting kinong jiu sabatan lane kasngi shongthai kadei ka Saturday haot ulaong kadei ka Catholic ka barai ba ka Sunday kadei balong kasngi kadai banlong kasngi ban mani ya ki Kristan ban buram ya ka jingmi pat lada phikwa ban ya lingba ka Bible pidei ban but ya ka sabatan ka ba ha ka Bible lada phimkwa ban but ya ka Bible pidei ban ya biang sha ka balang Catholic ki ba ladawa da ka bor ban penkala ya ka hukum ublay kani kalong ka jing ya sat ka baklan ba lapenan kam da ka ban paukman te parlok kumna pisngutu ba ka kata ka jingilam ka jongphi hatu ka dei ka Bible ne ka tradition ka jingya thu khana pateng hatu ka balang jong kibriu lani ka niam kibriu lani ke ka daw hatu ki don ya ka bo pan pin kalai ki kum jong blai bala tho da ki simpre akti ki jong u ha artali ki mauleng knyam ya ka jutang ublei ulon khen lemne pin kala ya kata kabala mi no na kirmyang shintur jonga tam phrapu khundai khot kaba lai pusa ublei ulaong ya kajutangan ompun khen ya ki kentien ki ba ngala kren ha lum sinai bat ba ngala tho dak santi jonga ngan om kala kadei ka an jong kapor te parlog u uta unong sin sha jong phi hatu udei ujisu ne unong yalam jong kabalang ke kanong rem jong kajinge jong phi hatu kadei ka Bible lane ka ka ba kibri kiong ke ka nong rem jong ka an ha ka jinglong ba kanjam sim hatu ka balang ne ka mon ka jong ublay ban ino ya ka Bible ka sabatan ba la ai da ublay ka long ka dak kane ka sabatan ka long ka dak jong ka jing thau ka jong ublay parlok ka long ka badan kam yanga ye phi bangin te be ka jing shisha ka kham kor nga banbut yak ka ba ublay ula ai how Moses ha ki shpo ki hukum ka kham kor nga banbut ya ki nuksa Jesus Christ te kumno phi pat parlo kumno phi par khan ublay wang ba kasabatan kalong kadak bakodor kadei kadak jong ka jingko ngo ya Christ kadei kadak ba nginget bala thau ya kani ka perthai ka ba ublay hi ula thau ni ka perthai kasabatan kadai kadak bangi kwa banbut ya kiktian ujisu takadaw hakisngi kiba khadu ka history jang ka perthai jeng pau kalanong ka ba khat south khat ka ba khat ar ublei wang hangne kadan ka jingya sa jang kita ki riu khut kita kiba sumaria ka hukum ublei bat kiba nge ya ujisu hakisngi kiba khadu ublei undan yala ka jang ka kunhun briu kiba u iet ya kiba iet bat nget hau kaban long khamtam ya kisngi kiba hapok pereden kaba usaitan ula ong ya ka im ke kaba pher ba uding udan barok kiding kilong kumju te ka im kaladu ya ka pereden namar ba kalawan ra ya ka jingthok bat barok ki Kristan menta ki ong ba ke ka jing pher hapdeng kisngi barok ba barok kisngi kilong kumju damane hakasngi kanu kasngi ru kalong kumju kamtan kajing pher Henry ublei ong ba hau ba baro kisngi kimlong kumju namar ba tang kawai kasngi ka ba ulapan kentang khu ya ka bat ula shang than kata kadai kasngi ka ba nyo bat kata kalong kasabatan kajing jit jongi hato pijit ya ka Bible ne kajing thu kana pateng ya Jesu ne ya unong ya lam niam
Hukum ublei ne ya ki hukum kibrio. Ki jinghikai ublei ne ki jingkai ubrio. Ya kalenti ublei ne ya kalenti ubrio. Kani kalau ka jingjit ka jongpi. Ublei ulong hanga bat happy. Bai hau Joshua nong ka paat pusaut khot ka ba khatsan. Bat lada kam ide ya phi ban shakri ya utrai to jit phi ha kani ka sngi ya no phin shakri. Henry nga bat ka ying jonga ngin shakri ya utrai. Parlok hatu phila ban ong bat nga menta. Hoot ngajit ya me ablei. Ngajit ya kalenti jongme. Ngajit ya ka ba iet ban ko ngu ek hukum jongme. Te ka jingkali kalong. Ba hatu kito ki babu ya ka sisande kila long ki baja na ublei jing jubab kalong. Baro ki babu ya kasni sande kimshem laja rani kenta nga ublei namar ba kibun ki ba iet ya ublei wala ki bu e kasni sande hindre ki iet ya ublei namar ba kimtep ya ka jing shisha hindre lada pipuli shushu pin salong ki ba kloy banbut ya ublei keleng ka perthai shpo 1000 ngot ki bir ki yosngo ya ka jing khot ublei hindre ki yat lat na ka jing shisha parlok ublei ukhot ya phi menta ukhot ya phi ba phin iet ba phin ya lai no na kani ka perthai ukhot ya phi ba phin but ya u ukhot ya phi ba phin ko ngu ya u ukhot ya phi phin snga ba ban pidyang ya tien ki jong u ba tang ka tien ka jong u kalong ka nong rim jong ka jinge jong phi hato phi munjur bat nga menta ban ong ba jisu hoot ngan but ya me ha kalenti jong me ngakwa bandan hasanda jong me ai bor yang ablei bangan wan khamjan bat khamjan cheme parlok to duai bat panbo na ublei ba phinbut ya ka bible ka ba ula ai hangi ya ka jing sha ka bangin tip ya ka jing sha khublei shibun parlok ki jing sha ka jong phi ka jing snap ka jong phi man la ki por to ublei ndor ka lang bat phi iwe pi we